Ka JN Suzuki Mawblei, Branch Jowai, ICAR, Mawlai bad Mawngap, ka wanrah sha phi ïa ka skim bapher bapher, kum ka cash discount up to 10,000, exchange offer up to 15,000, exchange of any brand, model or extended warranty up to 10 years, 15 discount on accessories, free 24/7 road assistance, free helmet, down payment and low interest rate. Ban ïoh ïa ki jingtip ba kham bniah, sngewbha call ha ki number Mawblei, 8974522422 bad 9741867639. Mawlai, 9774361064. ICAR, 7628924724. Jowai, 8132863987. Mawngap, 9362065020.